Kasanjok ki senglong kami jang ki hima langren minta kasngi kila penlong ya ke jingyalang pai ba hasnong wa ka ji Southwest Castle District man penram jor ya ke jingkran jang ba PS lingdo kabalami lingba ke channel YouTube hadian ke jingya pai ba kabala long ha ka apu alterek unaitung araja open rew Shakhasi Hills Autonomous District Council pandawa ya ka ki HEDC bakan penlong no ya ke election banjit CM thamai ha hima langren Kinong yalam jang ka senjuk ki senglong kami ka hima langren kinthop ya ka kong merciful nong plang kong beautiful sim yong ka kong joyce meshra habakran shikila pathai kobor kila pen pau ya ka jing sokhya halor ka jing kno jang ba PS ding do ba kilong kami bat ki pat ba ki bale shimbenta ha ka te ka rali kim de ki khon shnong ni ki khon hajar jang ka hima langren ba kini ki jing kno ka long ka ba pen mong bat ka bom shong nong rim shu kinong yalam ka senjuk kila kadoru ba haus nam arhaja upulai uba PS lingdo hi ulakhat bat kentu ki long kami bat ki pat ba ban mi pat ba hakarali bandawa ya ka jing penhiar shuki yo sim nang te sim yong kumta kila pen pau ba ka jing kan tho jang u minta ka sngi persha ya ki jo ki pat ba bat ki long kami ka pen I ya ka jing ya pher pat ka jing pam ya hap deng ke ei ka baula le min shwa bat ke ei ka bau kran minta ha ka baningkong ngas ngau ban ai ku blai ningkong ya ki press media ki badon lang bat ni ha ka ni ka si ka bamta bat kham tam iwan hang ni ngiwan da ka jing ngau diau ka man sim bat ngiwan da ka jing pang ka donut ka jongi namar ka jing kran persya ka jong PS lang ba yang I ki longkmi de ha ka tu ka sngi bangi le ya karali te hadir se konsil yo la kran persya yang ngidon ngidap da ka jing ngodiau ka bakraw po ka mensim ka jongi de na kata ka daw iwan hang niru iwan da ka jing sokhia ka mensim ka jongi ya ka ban bangi dang don kita ki longkmi namar ngakan mau nadu men kipor ki balalek no kisim jongi kim ju kan tho ya ki longkmi bangim de kita ki khon ki hajar jok ka himan rei mentapat nilai yo ngau ba UPS ula kan tho jubuar yang I bangi dei bangim dei kita ki khon ki hajar jok ka himalang rin bat ha usnam arjar pulai ngakan mau ba wer yang I ukhot yang I ki longkmi ban yalet rali lang adu kan susan hadu plang dilon te lada ukhot ma u kabiang rei lada khot ki wei umlong te kamut ayu ken hato UPS dei uta ukun uhajar jok ke himalang rin lani umi na UPS umi na tliumau ni umi na UPS dei ubamai na ka kenthai te bat sa kawai ru kalong ka ba persya ya ka jingkren ka jong u yang I kum ki kenthai idon ka jing ngau le ran hakmat ka perthai namar ba umburam syu yang I kum ka kemi hari ukhen daw thala no yang I ukhen no tang kita ki mender sisngi yang I kumta ka kubor bangi osngau ha ka tu ka YouTube ba I ba PS lingdo ila kan tho sibun yang I kum ka kilong kemi hapo jong ka himalang rin te kum ki long kemi ki para long kemi hapo la ka jong ka himang idon ka jing sokhia ka bakraw ya ka jing kren jong I ba PS lingdo nama hajing shisha wat ya usiem la ni ya u acting siem la ni ya kinu ki nong ya lam ki badai ban pet ban sumar ya hapo la ka jong ka hima ngidai mangi ki kenthei ka long yeng jong ka kenthei ka bangi bu ngeri sumar ya ka kendo ka siap la ne ya kinu ki jing mi na po ka yeng ka jongi la ka yeng ka sam la ne hapo ka hima la ne hapo ka imlang ki salang jongi kum ka yong jongi kum ki khasi kara hapo la ka jong kari ka dustur jongi kum ki khun khasi tingi ngadap da ka jing sokhia ka bakraw ka jing kan tho ka jong I namar mai hajing sha lada ulong sha uta ubri ubastat ubatip an tip nun udai ban sinsyar shwa ningkong ya lede ba ula shibun ula mi perthai ula pa perthai ba ulong sha uta ukam ya lede ba ulong uta seng samla jong ka hima rei lada udai sha uta rang samla ubakit sha ya ka khia ka shon jong ka hima balai pat ka seng samla ka pat arteli mentah ndai dei na ka jing yalam bakala ka jong uhi kumta ka seng samla kalami arteli mentah hapo la ka jong ka hima te ngidap la jing sokhia kum kilong kumi nama mentah la kan tho sayangi kum kilong kumi
ni kilang kumi ni dap da kijing saukhia hapo la ka jong ka hima mentangi da ka wi ka jing mut kum ka senjuk sengkan thai jong ka hima langrin ni da ka wi ka jing mut ni la siam ya ka ni ka rai bangin dei banya sha prang na kam ta ka ni ka jing sha kan tho ka jong ni nama kam dei hok kam don rur hiro ban ya le presha le ne ban khain po yang ngi kum kin thai ka rur ka la don hi ba ngi ki kin thai ni dei ban ku bor ya la dia nado ki sarkar ki bahajrong ro ki la pan ku bor yang ngi kum kin thai bangi dei sha kita ki long kemi ki ba pet ki ba kemi ya ka dustur khasi khara ka jongi andai nim dei hokum ki khasi ka jongi bangin ai jat ai pateng ha kita ki shinrang ajing sha ki ne kum ba ong i ba ps ba ong ba ni dei kita ki ken thai ne hapo jong ka hima ka jongi ki don kita ki kun sipia si suka ngim la ban priang ya kata ka jing kren ka jong i nama uta kun si spa kun si ka la dei ma uhi ken ba ila le chong kha sha snong jong ki breu hajing sha long ka jing spa sebon jongi kum hapo la ka jong ka hima langrin ni dang sebun mesim bangi dang priang ya kita ki kun shinrang ki jongi ki balai chong kha sabar jong ki wei pat ki snong re jing sha ya kitu ki shenrang ki bawan shongkha hapo la ka jong ka hima itu ke ni badai sisa inong yo benta ban sensyar hapo la ka jong ka hima ka jongi nama itu iwan ri wan sumar ki kun ki kiti ke ji ka roi ka par ki wan tei hapo la ka jong ka hima ka jongi hendai ya ki kun shenrang lele haji sisa hendai dei ngim la shu ban ai pateng haki haji sisa hendai ngidang don kata ka mesiam bangis ngau it ya la ka jong ka jai beriu ya la ki jong ki kun ki kiti ha po ka hima ka jongi ni don kata ka mesiam ya ka bakum dong ya la ya ka ban yang ya da kum kilong kumi nado kane ka sngi ngila syam ya karai ba ngide ya ka ban yang scam ya ka ban ngin mi syakmat menta ban persya ya ba ps ba hatu la da filong syai ta i samla i ba pensya yang i ki ba bit batem skopa bu ya ka por ha ap wan pensya yang i la hapo ka hima ka jongi ne ngin let mangi bat pi tu ai da ka ba syai ba wan hika yang i la da fikwa ya ka ka jing bit jing tem jongi fikwa wan hika yang i keren da ka ba syai nai keren tang ha social media ndai wan hala ka jong ka hima wan hala ka jong ka yin ka sem ka dong ka thang ka jongi ha ka tu ka por bangi let ha district council ni wali dawa umdai bangin let dawa sim dai ni don ka hak ha bangi ale election ki ken thai nadu ki ken thai ki samla ki kun ki shenrang bar ken thai baro ngi ai ka but ban punjab ya ki kum ki mp mla mdc ban pensyong ya ki hang thai ha district council ya kan pe ya ka kendau ka siap ka jongi dai ngim syam la dawa ya uta usim dai la da ngi dawa yo sim balingin li syadu syashilong ndai hang ni hapo la ka jong ka hima ka ngi dai ya kumli dawa nama ka don ka office hang tai haplang di lo ngi la dai syaban li dawa hang tai la da ngi dawa ya usim ndai mndai bangin dawa yo sim ngi dawa napo ka district council ya ka ban ben pejlam na kam ta ka jing syayu ro jongi kum ki kun ki hajar hapo la ka jong ka hima nama ba la don iba kamri kenti ya ka snong ka dong ka than ka jongi hapo jong ka hima ka jongi dei na kata ka daw baling ba ka jing penya jong ka management board ngis ngau ba kalong ka ka jing bu jing bar ka jing bu jing ma ya ki khon ki kiti ki jongi ya ka ban sawan na kumta kalawai na mata ki khon ki kiti ka jongi dei na kata ka daw I don kata ka mesem ka jing ngau khia ya ka bang ngiru ngin senran lem ya ka ban le sha ka dei ka shalong sha district council ya ka ban ai kata ka jing krishan lem na dai jong ki ring ba ki khon samla ki ban le ha ka dei ka sngi mat kum ju ro ha ka jo ka po ngasngau ban khot ban wer lang yang ikum ka senjuk sengen thai jong ka hima lang rin bad ki pan pa nang snong hapo la ki snong bangim de ya ka ban nge ini ba ps ling do nama ini ide tang brio u ba shet kala yang ikum ka seng long kumi nama haki snam ki bala lek no hau arjar apulai hau bana julai ila khot la wer yang ka sengen thai bat ya ki pan pa nang snong baro haman la ki snong ki khot ki wer yang ya ka ban mi nang te na ken susan shadow share di blog ranikor ban yat rally ban ong ba yang in ya let ya rally ban du sim no ya inong te nama ba long ita I sim iba kamri kenti ya ka hima ka jongi handai hakatu ka por balai pat ukhot yangi handai mentapat la don sa ki wei pat ki ba khot ki bakrsyan ya ki hima ki khot ki wer yangi ya ka ban senran lang ya ki balai pat ikin tho yangi handai haba wer ma ilong ka badai bat la da khot ki wei pat balai umlang aya ka jubab yang iru ba kaya per ayu kata ka anjong u bat ya kata ka anjong kini ki
ya kini kiring ba ke bayalam yang imenta ndai dalele ro ngakot ngawari phi baro kum ki khun kan thai jongka himalang ren bangem dai ya kaman ai ka jing shania shu ya unang ni sakmat ba ka jing kran ka jong u kalong ka balam ler na ka po sha ka pangi lalap ya ke jing ditat ka jong u ya ka hima ka jongi ya kata namar ba kajing kan thua jong ba PS ha ka tu kasni ka beli lek ni sha ka PHEDC pandawa panwang no mardar ya ka management board ka bangi ngimla ban pediang dalai leiro namar kala long ka nong kenti jong no re jong no sinet kawan ne ka management board ka bomju dan menu ndai kadang penkela ain penkela rul tang ha dien bala syong news im nang tei kumus im bopura ha ka syuki jong ka himalang ren te na kata kadaw ngi klam bisni ya kata ka jinglong em go jong no ro ndrei ngi dawa mardor ban weng no ya ka management board kabaa ngadan ke ke benta ke bangasuk ya hadu kata baka jingkan tho jong ubak PS yangi kun kilong kemi ladang perkhat ngapan wandor ya kan ni ni dei tang kita ki kenthei batat dor ukno yangi bangi dei kita ki illiterate to compare henrei kani ke jingkan tho jong u kalalong penban ke jingle ran yangi kum kinong lang rin kum ki kenthei nong lang rin habang ya serum seneng ngaswong ban ong babara ki breu kin pikmat ingi bagi nong lang rin ki dei ki bech sniang kum ong ba PS namar ha ka jing embreu yimla ban biang indan ke jing dunahan yang tai mardar ki breu ki kentho persya yangi bat kane kala long ke ke ba tak mat yong ya ke jing em go jing kane kam dei tang ba uken tho yangi ki illiterate kum ba uong kita kinong snong jong ka himalang ren hatu ka kami jong uru kam dei kanong lang ren kamen kapara jong uru kim dei mo kinong lang ren hatu kini kidei ki ai ngabuk ke jing kli ba PS kidei ki ai gini imdei nong lang ren ladayan kamen lani kapara jong ba nong jong ba PS ro ki breu kempek tang yangi ndrei wat ya ka kame ba dia ka men ya ka para jong uru ki breu ki shon khmat ki ang kanong lang rin bich sniang kanong lang rin illiterate kumbo ang te sakawai ro ka jingkran ka jong u ya ki khon shong sap hapo ka hima kani ka lalong ka ka bapenpang mensiam yanga namar ngasngo baladang perkat ya gani kalalong ta mat yong ya upara do para senam jungi ki badan hak keleng lada kini kim dan hok hapo ka himalang ren babon kinong lang ren mentaki dan syakeleng subuh kum haboy pakon kinong lang ren gile bu hai snong to kim syam lawan yetu yangi baki ong kim dan hok balai pat ba PS ruang ya kata ka kentian balai ban jumbab ya kan ni nalor nang taro kidan badan samairang kidan badan sinong stain samo kerwat hasar selong lele na ya oh wat UPS iru yu syong hang tu hatu dan hok ma hang tu lada dan hok wan pensayang ni makmat ba dan hok tingiru ngin ya kaju kan kata ka jing dan hok jong kiweki para dok para senam badan ha ka himalang ren hnrei lada ni ki khon jong kinong lang rin langi sa hang no ha ka bri jong nyo trap ni dan kata ka hok balik kini kim dan hok ndai lai no ka jinglong siem lendo menteri kini taho ai kim dan hok ngiru ngim dan hok ban lai long siem lan lai long menteri lan ngi lai long lendo lan ngi lai long basan ha ka hima jong kiwe dikata te kadai ndai ban ong yo khon jong sap dan hok haba ka im lang ka sa lang kaya lang ya kata kaliti balik im dan hok coba PS ya kata balik im dan hok namar kini kiwan buhay snong hangli ha himalang rin jungi tang pa kidangwan menta kini kila long do long snang wat ki garu ki hajong ki mendai
bebun ki wei pat ki jat berdeu kilong dok kilong senam kini kita nok bandawa ya kata ka long breu man breu te bene kim dan hok bale wa berjumpa ya kata para senam juminya so banam ko para do para senam ngapan ma ya kejingkran jong ukena wat nam thau wat nam wat ya u hiru lada udan haga it ke hima jong pi lan ne haga jaga lan ne haga snong hau put ke jing sya jong pi lan ne ya kino langren ro wat nam thau wat nam ya ukena badang kran sungshet ma naga banta jungi ki longmi jong ka hima langren ki siem daga taka senjuk ka sangken the jong ka hima langren wanam thau wanam mua e kinong langren ki bedan hei ru namar ka jingkran jong PS kala long persya abakan thoi ta mat yong yo para do para senam namar ki don ki bawan na do mensua ki wan bela ki wan kamajak po kirung ha kata ka lenti ki pen ko ngo ki ansnong ki pen ko ngo ya ka kendon baka hima kibu hagano kador baki rong hang ni tilapan sa lapan syong lapan sa yaki lag baki la ailat ban sna yeng sna sam ki la ailat ban rep ban riang ha ka ta ka lau langam tila bat ka pendan tangli kum kinong syong sap ban wan rep ban riang hang tu bat kum jur ha ka rai chung ke meu wat teng haki jaka ki badan ka khuret bat kari kanti namar ki wan bot yo ulok ki lawan long trash nong hang tu ki pen long nong rem hang tu ki thiet jaka ki thiet nong rem yeng hang tu te kini rugi la long trash nong baro ni keng ba kini ki de hi ki khon jong ka himalang ren ki long equal ni long ya rengkat ni nyokor ni kengkor la hakayap ka em ne la ka sok haka keman ni nyau bagini ki de ki parado para senam jungi ni ailat ya ki bakiru kin em ya ka juk kelenti ka mani de nga persajur ya ka ne ko ka KHADC wat nyang silang kmat yangi ki khun kan the jong ka himalang ren to da sha askor lam yangi de mangi ba penjap pendan buram yo MP de mangi budget ya pi kum kita ki MLA day mangi budget ya pi kum ki MDC lada klam ka kti kadau go jongi phinam la ban syong ha ka syuki harkit hadang hinam pediang ya ka jingkran ka jong PS number udai tang ukhna ubadang kran syong shet tenga ngam dane esyo tang kini ki kentin bakniat kublesh bo Kor ngis ngaw ya kapan kersan ya kini kilong kemi ki bala ladep kerian te hakabaya dei bat kajing kentho jong iba PS tingis ngaban persya ya kajing kentho jong iba PS hakap tu kapor bangi lechapo district council bat ngidon ru kajing kerpat ya ka district council bahkan ai no yang ida kata kebut hapo jong ka himalang rin banjit ya usim uba pura jong ka himalang rin bat ngimshan ya kajing yalam jong uba PS namar nadu usnem arah cara pelai ulayalam ya kipai bat mentapat ula luang unong syat kala ya kipai hapo ke himalang rin